Ha ka jingïaleh hi ka don ka jingjop, ka don ka jingrem. Hynrei haba ngi khlem shah rem ka nongrim lane ka principle kaba ngi ïeng, kata ka la dei lypa ka jingjop. Te ngi sngew ban ai khublei ïa phi baroh ki nongshim bynta ha kane ka election MDC. Bad khamtam eh ïa kita kiba la shah jied, kiban long kita ki rangbah hangne hapoh ka jaitbynriew, kiban long ki nongbahkhlieh ïa ka im ka ïap, ïa ka roi ka par, namar ka jingshngaiñ ngi lah ban ong khamtam eh. Te nga sngew ban ong, ka kam jong ngi ki paidbah ka la kut, mynta ka dei ha ki tyrpeng jong ki rangbah ba ngi la bynshad ha ki. Ka dei sa ka kam ka jong ki ban shim ïa ka jingkitkhlieh, ïa ka jingbahkhlieh, na bynta ka bit ka biang, na bynta ka jingshngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi. Te hynrei ngam lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba jur hadien ba ïohi khamtam ha kane ka sngi ba dep ïa ka jingñiew vote. Ki don ar tylli ki jaka katkum ka jingïoh khubor, ka don ka jingïashoh ïadat para Khasi, ka don ka jingïajrong kti para Khasi. Bad ngi sngewthuh ba ym don uwei ruh u candidate, ym don uwei ruh u MLA, u MDC ban ong ban phah ïashoh ïadat ïa ki paidbah nongkyrshan. Ym don da lei lei ruh. Ngi ngeit skhem bad ngi tip shai ïa kata. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kine hi ki khynnah samla ki jong ngi, ha ka jingshongshit, ha ka jingkhluit bieit, ha ka jinglong emotional, ki leh ïa kiei kiei kiba pynbabe ïa ki bad ki la leh sha ïa kaba bakla. Nga la ju kren ha kine ki sngi kiba la dep ba ko ki samla, kynmaw ba ka term MDC lane MLA ka lah ban kut tang hapoh 5 snem. Hynrei kaba ma bad ka don ka jingma haduh katta katta ba lada kito ki samla kiba leh shitkhlieh, kiba leh shongshit, ki ngat case bad ka case kam kut hapoh 6 snem, 7 snem. Te mano ban lah ban bahkhlieh ïa phi? Kata ka dei kaba nga kwah ban kren. Phi pynjynjar ïa ki kmie ki kpa, phi pynjynjar ïa ki hynmen ki para. Khamtam lei lei lada phi la don khun don kti, phi la pynjynjar ïa ki ïing ki sem, phi la leh beiñ ïa la ki jong ki khun ki kti. Lada jia lei ba phi shah kem, mano ban bsa ïa ki khun ki kti ki jong phi, ban peit ïa ki ïing ki sem ka jong phi? Mano ban bahkhlieh ïa ka bai pleader ka jong phi? Mano ban bahkhlieh ïa ka bai leit hajir jong phi shapoh ïing kashari? Namar kata nga kyntu hangne, nga ïalade nga wan napoh ki jaka, ki thaiñ, ki area kiba ngi dang sahdien haduh katta katta. La ka dei ka lynti ka syngkien, la ka dei ha ka pule ka puthi, la ka dei ha ki jaka sumar, ki surok, bad ha kiba bun ki liang ngi dang sahdien haduh katta katta. Hynrei ngi sngew sarong pat ba kum ka dong ka thaiñ lane hapoh ka constituency ka jong ngi, ngim ju kham bna lane ngim da kham ju ïohsngew ban ong ba ka don kata ka jingïashoh ïadat hapdeng ki para nongkyrshan. Namar ba ngi sngewthuh ka don ka jingkhluit, u nongkyrshan jong une bad u nongkyrshan jong une ki don hi ki jingïakhluit teng teng ha ki jingïakren, ha ki jingïatai ne. Hynrei i se kita ki jingïatai, ki jingïathir, ki kut tang kita ki jingïatai, hynrei ym dei ban ïa jrong kti la jrong kjat lane ban ïa leh shitkhlieh para Khasi. Namar ka long kaei kaei kaba pynjah burom bad kaba pynlehraiñ haduh katta katta. Bad khamtam lei lei ha u Khasi ka synshar ka khadar, naduh ki kulong kuma ngi shim ba ka dei kaba kyntang. Bad lada kita ki paidbah kiba jied ïa ki nongsynshar ha kane ka synshar ka khadar hapoh ka imlang ka sahlang, ki don hapdeng ka jingïashoh ïadat, ka mut ba ngi la pynhiar dor, ngi la pynlong third class ïa kata ka synshar khadar hapoh ka ri bad ka jaitbynriew. Te ngi ngeit skhem ba ym don uwei ruh u kyrtong, ym don uwei ruh u candidate ban pynïashoh ïadat. Hynrei hi ka dei ka jingleh shitkhlieh, ka jingleh khluit snam jong kita ki samla para doh para snam ki jong ngi. Bad kum kine ngi sngew ban kyntu ba wat ki kmie ki kpa, ha shuwa ba phin phah ïa ki khun jong phi ban mih na ïing ban leit ha kum kine ki rynsan lane ha kum kine ki lympung, lane kum ha kine ki aïem, ki dei ban sneng ban kyntu bha ïa la ki jong ki khun ba ym dei ban leh shitkhlieh, dei ban long kiba jai jai. Bad ym dei ban long emotional, ym dei ban long khluit bieit haduh ban wanrah pat ka jingbabe ha ka lawei ka jingim ka jong ki. Namar kan ktah bha. Khublei shibun. Ka kam jong ngi ki paidbah ka la kut, mynta ngi shaniah ha ki tyrpeng jong ki rangbah.